Kor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ha kani ka jok kapag kibriyo kiya be ya kasok kat ba kikwa tang shu order kila poi bet shadu shaying jongki. Ha kum kata ka jok u nong su jan ubana ka shunong Vanu Kuru kabadan ha Penamaluru district jong ka jala Andhra Pradesh ulas danglang da kani ka boy kata da kabalet siya manla ki tingkong ying briyo ban pensu jan yaki. Uni unong su jan usna penbha ya kathuk-thuk jong u khanang bakan rung ban thep yiki kor sujan kabam bat kitiar ki badon kam umi na ying nadu kapor phra baje step bat wan pha ying hadu kapor phra ne khandai menmiet manla kasngi ule kumni bat ula ban su yaki jan katkum ka jingkwa jongki priyo ha ying jongki hi ha kabakila ban yono hangtu marsindam uni urang ba ubala sanpu prasnam karta ubu lupa da phone number khanang bakipad ba kensuk lada kidon kam yau batang supoi phone ula mare bran ban pendep ya kakam ulaong ba kani kejingmut kala wan hakli jongu nadu arphos nam menshua namar ba umkot bor ban wai dukan ne ban bu nong trei kumta hakabaningkong ulas dang shwa ban led da ka tricycle hanrei hadien balakham yo kamai ulala banthit da kathuk-thuk uni ukwa baka sorkar kan yarab ban penyo loan na bank baon sina tunum ya kathuk-thuk jongu ban lan na uslam bat ukwaru baka sorkar kan yaram ban ay da ka kor sujan ka bathamai namar ba upandon kam ya kaju ka kor sujan labun bun snam